kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi prolog baro agni ngapor ngapeng sobhai pi sha ki kubor bakong san jong katayo bat mga upenchela kiyang bat ki kubor kilong kumni. Ka Employment and Development Cell jong KSU Southwest Khasi Hills District hapo gajing alam usamla forward man nongrem President jong KSU Southwest Khasi Hills Badru usamla Poldip Tongwa Secretary Employment and Development Cell harin gajing ujor nagi babun ki samla thep kam halor gajing sateng gajing penmi ya result DSC ka baki samla kilada pantho ya examen haki post bapher nadu bnai beningkong bat baar jong usnem arajar arpuar haga khat khandai tri kurum phang arajar arpusau kalalai benyi kendo yo Deputy Commissioner ka Southwest Khasi Hills uba ti lingwa ubalong ru chairman ka District Selection Committee ne ka benta panyekren halor kani ka man haga jingya kendo nakaliang ka seng kala airu ka jingtho but kintu jor yo Deputy Commissioner ba udeban penmi kloi kat bala ya ka result ka bala sateng mentala kumba ars nem tam AA khnang bakan embu jing iki samla thep kam thep jam but bakan long ka jing kerkuru ya kinong song snong but ka district hi baro ka way uway unong nya trong ulaman saw jor hadin baka kali ka ba ulan nya kalalay bantan ra bet ya artli kali kit pnyang haki benta jong ka snong sang bangla hagapor kumba saw shiteng AA kat kum gijing tip ke bala lum le thu baka way ka trok ka bakit mau klinker ka batmu ban le chagahati kalalet ban jam sa shiliang jong ka surok ba National Highway 6 bat le tenra bet ya artli ki kalikit pnyang ke badang tmu ban wan sa shlong hagani ka jingjia unongnya jong ka trok kit mau klinker ulamen saw jur bala penkit no shikjaka ajing sumar daki bor pulit bat kinong trei jong ka National Highway Authority of India kan bagi nongnya bat nongbu jong ki artli ki kalikit pnyang pan kimshim lamen saw ha ka step perngap jong ka arpotrik urun phang arajar arpusaw kawai ka trok kit piat ka thung baji ha kawai ka riat ka badan hajan ka shnong Ken Yong Southwest Khasi Hills District kat kum gitolong khubor balayo lum loong bagate jingjia la shu antat bagala jia ha ka por min step pada kata jingjia unongnya jong kata trok ulaman saujur bala penkit no ya u shakachaka jing sumar shlong na ka benta ban yo ya jing sumar ka babiang kinong bala yeng breo Kibadon hapo kashatri jong ko All Meghalaya Domestic Workers Union haga arpotri urumphang arajar arpusaw kila penkin mau biang ni ka sarkar jilla ban boru hakmat ye ki jingdawa na ka benta ban ai jing itho no ya ka kam jongki kum gi nong tre ki yeng breo da ka ban yo baka dei ka chat kam ka ba pau ka bari haba ai jing kren ji nong tho khubor shlong press club na kaliang ka Vice President ka Union ka kong Elbina Nong Clau kalaong baka daw ka bapenlong ni ka kinhon bandawa ka day na marba da ki hajar gut ki longkmi hapo ka jilla ki shim ni ka kam kum galat kamay jakpo na marba ki hapan pendiang haki yeng ki sem pan paskul ban penang pan start dala ki khon ki kiti kakong Elbina kalau ongru paka sorkar ka day ban ai ka jingit ho yaki kom kita ki nong tre yeng breo bat ban penmiru yaki anjing ada ki baklan ye ka union khnang ba ki nong tre yeng breo kinnam sha nyon ben bat sha khniat bat bakin yo jing shngan ladaki mi ne ki snong ki thao ban le tre shki yeng jong ki breo hagawai ka jingjia ka bala jia ka snong teng ar ribhoi district Wave hybrid badang post nem karata udah syak penyap hakire dosman badla yo iba kadur jong niu khna latap neki dak mong sudah neki benta jong ka khman ha ga ba ye ka met jong u lalap na ga ka klang ga badan marjan pat ka shnong yo niu hybrid latip karateng ko mukit borlang marban yang shi post nem karata bar badang puli ha ka class 2 ha ka way ka LP school ka badan ha ka shnong umlor bat udairu ukhon basaw jong uba senshar nong henda bat ka kong Diana marbanyang ukpa jong hybrid kit borlang ulia tho bu khon jong ulami na la yeng haringkat balaki parlok ha kasing sajai bat kleman pa yeng shu bat ya ka met la lampat ha kasing ka babot kata kasing ublay naka way niki klang badan marjan bat ka shnong
Hadirin ke jing penlong ye ke jing thwet ye ki break dan ketiban shim ye ke jing im jong ni khna nakaliang superintendent of police ka Ribhoi district udah pentip baki pulit ka Ribhoi kila yo ban kem ya arut ki break bala suba don kti haga ban penyap dusman ya u hybrid kit borlang haga khan nyo tri urum phang arajar ar phusau haga snong tengar ya gini ki argot tip kerteng kamu pensyai lang warjri lai pu ars nem kerta uban ka snong tengar bat uban shngan tensong ar pu pras nem kerta uban ka snong nong thmai lapalang penursla uba shong basa haga snong tengar menta nakaliang ki bor pulit kirang penlong sesu ye jing tokit ye ki argut naga benta ban laksa ye ka dauten rai jong ka jing penyap ya u hybrid kit bor lang badru ban lam yo dang don seki wei pada ki break be dan tilang hagi ti kamre khlau kabala penpar yang kriat ye ki pat ba ka snong badru ye ka than pathar khama hi paro kawei ke ying kabadon haga snong new maulang su West Khasi Hills kala ing khong khat hadin bagi telik ding barahem bat kibala kelang bha kila bamdu yagri ga ye kat kum bitlong khubor bala yo na kinong elam snong laong bagi ke jingjia ka jia ka ar puai tri uram phang arjar ar pusau bade ka dauten rai hadu menta 4 chem na tip satya Henry la susuba bakala bandai na ka jing thot jang ko boarding electric haying Shushu la ong ru bah kata ke jing plu jong ke yeng baro ke jing don jing em kila ing kong khat Henry don bok ba amshim la don mano mensau ya ke yeng la long try de kong rinsi ling khoi ba la ong bah kata ke por ba jia ke jing jia ke kong rinsi ba la lok kidang don shlong de benta ba la chim da wai kat ba kata ke yeng pat la don tang ukpa ubadang thiapang but don bok bah kata ka por ki paramarjan bat ki pat ba ki bayang ki le yo i ke jing plo jong kata ka yeng bat ki le yarap bantan bat sei ukpa sabar ubala thiapang naka benta ban light na ka jing bensau kinong elam snong ki liat huru bah kata ka jing jia na kaliang ki paramarjan bat ki pat ba ki le le ban persang ban tem ni ka jing klang jong geding Henry namar ka jing jor sa bapalat ka jing plo am shim la ban le ai kumta ka ding kala bamlut ya baro ki jing don jing em bat kala pen kala de pay dot ru komju UMLA ke nong thamai constituency uba Charles Pingro habakren hagi yeng dor bar thau an ulawan ra ye ka mat lingba ka 0 hour notice halor ka jingjia shakren tomet bat shapen her jubor ka wei ka reunion naga boss ka baka shong ban lech golpara ha asam haba puli ka khubor halor ka ne jingjia ka balami ka kot khubor unong san hima uba Charles ulaong ba ka ni ka reunion ya ka balatip kerteng kum ka sister Rosemary ka bajutrei hasiju harilom garo kala lech golpara ha asam bat kala shong da ka boss na dut noi Henry kani ka sister kala shakren tomet kat bakadang shong hapo kani ka boss bat anda kala poya ka ke jaka kala sharpen here jubor napo kani ka boss Kumta haga bade bakani ne kali ba Charles blakar pat ka sarkar jilla bakan shimkhia ya ka ega bala jia ya gani ka reunion da ka ya kren mat ka sarkar Assam namar ba kila donru ki jingjia ha Assam ha ka bagi reunion la ki dei ki padar ne ki sister kila mat ya ki jinge ki bakum kini udah ongru baka sarkar jilla ka dei ban shimkhia bha ya gani ka kam da ka ya kren mat ki bor sarkar ka Assam khnang ba ki bakum gidi ki jingjia Kim Daishu Banjia Nangni Shakman. Shusho na kaliang nongelam kaliang persya uba Ronnie V Lindo ubalong MLA ke Congress na Malim constituency ulay yang ban bentip syuk lampang gayeng dorbar ba kaladon ke jingtho kebaladet ban penkare ban IT syaka sarkar lingba ke office jong lampang hagabede bat keni ke jingjia. Nakaliang menteri rangba ke jenlau Konrad Sangma ubalong ru nongelam ke yeng dorbar ula penpau badakaliang jong uru ula yo jingtip lingba uwe ni ki bishop haga bede bat kini ke jingjia bad ula yo ru banyak keren bad menteri rangba ke Assam bad ula pentip ru baka sarkar kadang lum jingtip kamtam ban yo sngo na ka traimet haga bede bat kini ke jingjia bad ansawan ra ru de ke jubat ke bakhamshai hapo ke yeng dorbar
Kehenyo trap National Youth Movement West Khasi Hills haga arpu artrik rumpang arjar arpu saw kala yo pan bat kem yo we breu bala kam ya de bo ula ban pen yo kam lingba katana DSC da ke bolo shimpisa hado arpu hajar tingka no ba Sunday remind yo ne breu latip kerteng kumu Dominic Marwen ubawan shongkha haga snong pron kapadang ha bapo ke Martian Road Civil Subdivision Ubat Thailand Star Linkhoi President ke HNYM West Khasi Hills uliat ho bayi kita kijing jia yo ba Sunday kum ka seng kala tip dai hadin bu ulawan ban ujor sya ke HNYM ubaliat ho bu ula sya thok ho we breu klem da yo ya ka kam kum ta ka seng kala lek mar ban wan yo te breu yeng sa jong u bat la yo ru ban kem ya u shisho le tho ru ba hadin ba ka HNYM kala penlong ye kijing pocket utai breu ula pla bo ula shim ni ka pisano ba Sunday bat kular ru ban seu na hapo shitayo harengkat ki jinga soy ka soskular ban pinshisha hakmat jong ke HNYM West Khasi Hills uba Thailand Star ula ongru balada uni ubreu seu ka pisa hapo shitayo kumbala bo kum ka seng ka sashim ni ka wepat ka senjang Hagjo ke por ke HNYM galakin turu iki pat ba bakin long ki ba husiar na ki breu ki ba kular ki ba mlaban long bat man sungai be klem da wat banya lakalong ni ka ba shisha UMLA ke North Shillong constituency nagaseng Voice of the People Party uba Adelbert Nongrum ulawan ra ke resolution naga bentaban penklan bat penkelai ke kindon jong kamigalia loka yukta ha ka bala sakhi ba amdan ki weipat ki MLA ki bakershan ye u Henry wat lakataru uba Adelbert ula yang baj pandawa bat uklem weng ye ke resolution ka ba ulawan ra Yaga resolution kabalawan ra do ba Adelbert la kentat lengba ka jingra sur aga arpu artit rumpang arjar arpu saw kabalalong ka sngi ka sanjong ka ying dorbar jong ka dorbar mang tingka ka jela habawan ra yaga resolution uba Adelbert uloong maka jingma ka baap yaga jela baro ka we ka bamsap bangen but day halor ka nongrim kala penlong yi pat ba bakin paikman shega migalia loka yukta nomor day tanghaka bala ban yo ya ka jingkermen Shisho ba Adelbert uloong makaradon ka jingya per but bemya ha halor ka rukom trekam jong ka migalia loka yukta jong snem arjar arpway kabala pentulot yaga rukom trekam da ka basya tang yo uway ubreo ubalong kumu chairperson ban tre ka kam jong ka loka yukta Maria dep keren uba Adelbert usumbot lampang uba penyat ya dorbar ula khot la wer lada don ki weipat ki MLA ki bakwa ban keren ni kershan ni ketika resolution Henry na marba amshim la don ki bakren usumbot lampang ula khot no yu menteri rangba ke jelau Konrad Sangma ba unai ya ke juba Hadin ke juba Konrad uba Adelbert uklem weng satya ya ke resolution ke ulawan ra bar ula yang scam halor ke ke ulawan ra tak hadu ba usumbot lampang ula hab ban penlong na ke jing rasur ban smothu la ke yeng dorbar thawan ke pediang ni ke kentan ya ke tai ke resolution Di paralog dagi tiki kubor ngela poisha ka bakun kada do pengine syambiang la shim tayo ai kublay ka por jongpi kublay shibon